Blei nam taki viewers kamtam ki ba jukershan ya ka snor TV na ka post ka por ni ai ki jing Blei ka pang pi ba ni yang subharo kani ki jing kan ka pang jingi ba wei na ikon samla na ka jala jingi na ka chat beliu jingi balawan ra ya kana ka brom wat shwa bangan stang ya kani ki jing kan bi ngan shim gani galat ban pi tho sha ba itai dei I Ayusha Iongren iba shong masa aslong la emkra but dang shen ila yo ya kanam job haga Jacob INBA but ka title gade Miss Bikini Procard kabla long hau panai November jong ni snam arjar san hanong ba Bangalore but kani gade shibanta jong ka national championship lisi ban kam tipnya in sampatai Ayusha Iongren dani mangitip pai ba baro dai Miss Iongren bat shabngin ya chikmat nga shimye kani galat ban pau ka jing sngolem na banta jung I ka ing san chigi ba dangshen tang de kita yom da I la do no ya I mai bi chuni ki ban pau jing sngolem jing song I na banta ban sim bala klan na chuni ban ngai khublei krpang ye pi Ayusha what happening kani kajing syam jong pia kajing sam kajing mat ya jing jang mosong si kajing do no email and they people like ekapor and one banjadon da bangi kini ka jing ya pliu chumot ka ba don kam khnang bandong ka ba ajing man doi na banta kinong pe kam da mai kon samla ki habarit ki barang sam ki ban san dong indom penjrong ya kini ka introduction ini ya na bit sha I Ayusha Iongren Miss Iongren kindiat in kwa bantip sha kindiat sha pang pi long jinga kinti pi na do dangre pi shong pi sa he pi bonjong lo bat kunda per ke puli pi okay to kublei baro kuma plat bila ong hi ba ma ngadi nga keteng Ayusha te nga ngala kha la he hani po shlong ngalit school hapo St Mary's mensyang pendep ka metric mo hangto but nga pendep ka 11 12 ha BK Bajoria and also nga pendep ka graduation jonga na po St Edmunds College te image nga I keteng I kong Jerida Iongren I shitre po ki HEDC mo ki bun ki ba itho kani I nama ba I de ibri ba bun ktir ni ba yatho khanas ni shatay te tang munta la arts ni ba I la klat no tang ba ngamdu jingkermen namar ba ngatip nga I lut haka kti ublei mo bala de ka por ban lettingin la himo ban khang ka aka tang ba kalong ba hakani kalenti mo bon angsha sha bangan introduce le jong hakani kalenti kani ka jingim jonga ngala Klet no ublei haka jing haka in between mo ang kata tang ba ublei Khlem Klet no enga te ngashkwa kawe shwa ban sedang ka aka ru banga khublei shboni u ken ba open enga hakani ka por mentaro kabada pang kata kado note bala du no ka kami but ka responsibility ka bon haki shoulders jonga hadin kata kanwa te nadu mencharang red image jonga ishit patrikam bahayanga ma te ngashit ni ngashit smusi ba bi patrikam ipa ban raki ban shit ki baranda ki aka tangba bashidang da kaktin pareng everything happens for a reason and believe in that ma te mentar ng lapit ya kata nakadaw siyang katu baro mga salong clan kum ni ma ngadi Miss Iongren mo hapo Instagram te da fi ki dan ki videos mga sabatay shish pang kita hadin ki videos ki banga tani ka truck ne ki banga le kita ki car that le fi baro ki long lingo alut ma ki ong kum no phila ban le kata namar ba ki duna mo ki kan thai ma ki bala ban le kum ta tang ba kadai ka ba na du man sarang ret tengah sidong hiru kenya ki like waju compare te ka journey jonga ka journey jong phima film la ban compare ba o philong kum te te kalong ka pher ba ka de ka jing tri kam lut ken men sarang ret te ka jing he jing san jonga ru kam de ka basuk an ong phi I had a very difficult childhood ngan ong kum no physical violence mental health kabala long it was very hard for me ma tang ba shu ang ba ngamtib bang ong fi ubleu khlam eno nga open be yang ate nga perkhat ni mo ubleu don yarap re nga ning kong tingala don kata ka jing questions jonga mo tang ba nga pet mentate ka de ka jing pen jong ugin mga lapoy hadu menta mo ndete
kilawan mo kita gibaong ki suicidal thoughts ru kum katar kala juwan te tang ba kadai kaba pen bin mauhi kanya nga bangan long kum ne te ngala bun ki porlok mo ngala syang ngala let syang shane shate ki drive ki lijing kai ki jing party rumah tang bangam regret re ke ru ko bangala le kanya ka jing imjonga na marba kidi kitu ki every moment of my life ki ba pen long nga ka briwa menta de ki ong nga to if you bafindon banla banit ya ka past mo what would you change? I would change nothing because kitu ki jing bakla jonga kitu ki jing le bha jonga ki jing sniu jonga ki jing ke ru ka hapo jing imru ka dei ka bala bu te ban long kum tu bang long ka bri ko ba menta ken Hynrei Khlem kitu nlach no mengima bangin ngin learn mo ngan ong feel like ngam de ba ka bri mo bang ong ba ong apa bahado baro mangihang ni ngidon ka jing baha ka jing sniu an nga embrace ka jing baru nga embrace ka jing sniu ru na do not namar ba danga baha rumlong ni perthai sayu na Klet te mo danga sniu rumlong dan ba echu nga ay ki jing ti kanang don kambet na mga di ka brio mo te danga la he kum tu te ngala stang mantrik no ken ngala li ka college te nga pe email ru ngam smu kwa ban pan an kalong kata ka jing independency na jong hite ba ni ngam kwa ban pan no na nuru te ngasdang bantre te ngasdang no ka jing tre dan iwi parlok kin jonga ishi khat ban le te ibu stall hani po N7 te ngasdang ban letre hang ta ngalit ban bu stall kum tu la yarap hadu badami dang athia ngai snong sa bong chau mu na mabala shulong bi bra si te kato te hadin pede te ngalit te la po ta po college pede ngalit wat kam ken ngan batai fi mo ngam tip kum no kadika taka magical ne kadika believe in myself ne ngami tang na yeng hantu hawai po point hi ngami ngan kali ki different cafes mo bakidon ki hire ne tang marsan mi hang tahi ngal hel chef cafe mo kashidan men chanta jan haja hapo dat hill road dat hill mo mas le hang tu hi ki shu ong bet na shu shim interview hang tu hi ki ong to la ban join no mo na ba kata ka long ka school bangalit mo kala pen learn dia nga kum ban communicate ba kum tu kalong very important mo it's not only about ka no for your marks hapo school but it's the way ba fikren kum no fio ban learn kin ban kren kum no ki brio mo ban introduce la jong and ban like ban carry yourself mo shong kum ta te ngalit ngayo ka kam hang ta ngatre kum waitress la lai banai te hang ta pade ki la ong ne nga ban pedlong barista mut ba shna coffee shna ki shake ki mocktail ki kum to te ngalon ki ngalong kloi ba ban learn ki ka ba long thmai te ngakwa mi ban learn ngapit ka tu kalong kum ne ngakwa ban learn kin nong ne mfin kaya nga te ngasdang ban long barista hang ta ngalazang learn kin kum no ban shna coffee te hakata ka poru bangale kata ka kam kin mo ngasyu ang no ka part time mo tama kam de ka part time namar kalalong full time tena do khar baje do khnai baje kas college nganit step bat ka gym ro ngalas dang mo na mga asang bam de kik ngam don na ta ka story mo ba balong deep balong kta ba balay ngas dang ka gym mga bam cake pala na ta cafe mga tray te ka shko ban late mga nung gain weight mo te hang ta po gym pare mga late ngas dang lek te ki push up ta coach Vikash ken mo ni uta to dai potential jonga uang nga iron lady ken te uzang ban train ken mo sang penyerap kum ta te hadu mentang ngam Klet ken hadu mentang dang text pite nga kum no filong ma'am khat bi nga ma'am ken ngal khat bi de sa ken kum to tenang ta dang lit gym tang ngala carry on ken ta ka gym lit mo mesti ngalit gym na tong lit college tong ngalit ta ka kam te hakata 2016 ken te ki ong ken te ki colleagues jonga mo hang to apo chef ni de man lebe ken kam mislong na mo fi bhabre mo ta ka puan ngam ju snow hero ngam habre ngam bet ni kadur jonga long kum ni kum te ba sha si bet ki porlok ki ong bakadur long kum ni nga sha si ba ngan ong if fi tu yang menta na fi Ianga ka Instagram jonga menta fi ong bet adi ngam snow ya hab fi long insecure men sha I was a very insecure kid dangalit swim ru ki pro jonga ki ong ta kamet jonga balong kum shenrang namar beli nga trikam te shoot ya kata te kamet jonga kala bil tabakatahi pede menta kadai ka quality ka best do jonga long kalong kumtate hot like there's always good things later mo da sha pull ru men sure it's okay mo te ki ong lit la kalit mo usa usnyo jangar itanat mentaru itanat hi tang balong men sure itanat shushu ken ba udang long yong menta ta ngala experiment ke mo ta ngala le ka miss shilong ken ngayo top 5 te ngayo ru miss beautiful hair baro probo ki ong miss beautiful hair goes to hangta kile halal miss Ayusha na makila tip te kila ayu ibit ken da kakmal ajong mo ba uta usnyo ba jirong mo amta
tang ba hakata ka Johnny Jonga mo ngan batay fi kamlong personal kandiat tang ba it should be inspiring to a lot of people because ngat ngotu ba ki bun ki brio kinum crunch pangkata mo tang ba ngadon bat phi anong ay kata haka jinglong brio mo ngadon long kum tau hin men ba shirakti kan mo yanga men shwa te shwa bang andai kamis shlong kar ka jingduna jonga ni ka jingduna jong uru lakum rakti nga bakal ar kan ka ngap jonga kat ni kan 1 week before mo te ba plida ki colleagues jonga mo ki dale kum no ki bo no taw aloe vera kan kum ni mo bakan ja no kata te pa bang ale kata ka final day ru ni jingpang man ta makeup la cover beta ka makeup te tang batu ka puarem long ampat no te ban crunch pang kan ni long dang tiang kan mo long badi family member ru but don't be afraid. Please stand up for yourself because nobody will. Nung danda ba yang nam tajong fima. Tanta nga la ayo ta kamis shilong ta lazang le modeling no kin. La poy kiti fashion show la ayat nam tajong Daniel's EMA mo. He's a very good designer. So arif mukim te penikay me kini ki jing le modeling mo men shwa. Kiti ki jing ya jonga model arif sa te. Te hang ta pade. Ta mga le gym kendo kin tawi bouncer. Ma ngamte fila te mga shtri bouncer kaya ka bouncer association of Meghalaya ba June kan ba June te ni la yarap siya nga long once a BAM family means always a BAM family mo hado mentar kidang one to kasi ba iklat imeru long kumno ki yarap bahate te don ta ushan kin mo ong nga finwan a bouncer na ni biang mo kamet fi kum to long finang man keren ru tengong ni ke ikatamo smutieng ban ki ong wan lakawan tengalit ke ka club mikado dali hang ta within 2 months ngalong supervisor okay balay ki karukam like tidy like neat and tidy rukam riam kum bedroom is very important kum no fi riam fi bedroom it's very important finong em ni ngandam kat baman kam long kataru fi haban nang baban riam you have to carry yourself in a certain way baki brio kin approach fi kinong okay ngala ban approach ka te ka brio kanang ban keren kanang ban ka ibyang mo te karukam kerani egum tu tengah azang le ta ka bouncer ru ani ngada enjoy bahte ki kam jonga kadi dami ting hadu lai biji sa biji poim step kum tu tang ba ki don te ki bouncer sur ki long yarap bahte kum tu ka jinge ka babun ken hangta ki nong kwa shot ki babun namar ba pi band mo pi blacklist ki brio chakun roi habar e kum tu ka jing ting ko bana keren si sining ayam na mga bating puot tang mga klende kata ngating ki jing shot ki jing shot e le kum no mo ki pas trauma su ki don mo kata ni baro ngi don mana ke bala jam chalang bitte tang balong adlit ya bikin ta kakam tengale atat kin ta ka ngala i ne kata kakam like tre cafe te na marba kata ka class jonga kala le no hadu men sni kum to tengala smula ban krishani la jong da ka bouncer ba ka long kale modeling kum to te hadin pede tengah sedang ni ki ba bon ba fi ki kam bangale na adu khan rusnem te mod dang account men tanang ki da belai ki kam number belai na kada jong ka to pede ki kam bangala le kapenong nga kom ni mentakin banga shanghang ni banga lakin ban ong ban kren mo ke banga la le te tengala ki kam ki hosting kini hapo ki parties kum turu hani po shulong then kawan ka lockdown mo yang ibaro ka shulong all of a sudden jayu hakata nambatay fi mo ite ikam banga le ba ka bouncer long no parties fashion show sumdan nem channel fashion show hata ka pola lockdown shop level lumpay ba mla te mo niya kamay kum no kan ano I'm so independent nga ngamlong I'm comfortable pa na imay de idon ru ngamla re tangi by wifi rumo don kam ka wifi to ka poli ni im kum no kan mo tengale kum no nga shit kidang step nga shit I alu chop nga shit I burger na mala learn de kan na ti cafe kan mo na nga shit learn de kum no ban charu sadin nga shit ki alu chop ki burger ki pakora ki roll kan kum to tengale shim ta jing bam nga bu ay tay dukan joy tay parlok ken hapo dong hapo new colony isit pendia mai kan tengah si yo art spa lai spa so spa si singiru labun how to kapor mo lai rap ba ta kasi banai la yo like about the yo 4,000 rupees it's more than enough mo how to kapor lockdown lai te kum ta ken nga shat bim ta la si banai kum to ne more than 1 month ne kum to nga sutana ta ka kamru ni ngo ita kala di ka kam jongai ken mo so baki beri ki ong ni ubang ngali bam junang shat to mo men sha baru kay tibahin yung siya ni da pala he panle kum no mano ban shat nga brang siya ang tingat sa kamay bahangan sa buduk cook na siya tate tingas ngo main kin mo ba nga nang ban shat ki bang taru ti barit ti ba poding ka ta makini ikin yung aspa lespa ti kawan kin mo kidon ki jinjinjar hayeng mo ki ba tengtengim la ban keren mo tang mangiba syam mo piru pin syam hayeng la jong ngan syam hayeng la jong mo kum to ti
Ipolok zonga kini basa apo Bangalore ma. Tiong tola biang. Nga snai mo fi kam long rekum ni. Ni nyami na sabar, wan pi sabar. Fi bon ha ki potential. Ma Blei kawan kataru ma ka jing yu nomor ba. Shwa jong ka lockdown. Ngalali try ka MTV Roadies. Kaba I'm very sure if peke ka video fin sa kanmao nga ngale ka headstand na po police point. Police point na. Kibriyo kila na mimro ikata ka ba ngale nga na mga klamla te taperkat mo. Ngalali le siya ka interview siya po Kolkata mo bang. Nakisan pangmut naki prahajangut kibriyo ki chustang san pangmut and I was one of them. Ngan batay kung no ngayo ha kataru ma. Kadi ka chalak jonga. Te kile kata ka group discussion ron ki jet san katsan ngut. Ngali jong ha ulain bodang shinrang suda. Nangadon nang shinrang suda ngadi ka taken snap ba am nga. Kadin shalak te ngayo juat ngayo choose kan nang tama. Te nang apoy ha kata pede bangan poy PI ki ba pa TV kam yo pa shokin sno si mo. Te apply sa ka wildcard entry. Shwa jong ka lockdown hi ka tuma. Ngada apply sa ka wildcard entry. Apply kataru yo kan kata ka at pongot kibriyo. Kadi shwa jong ka lockdown ni ngataray. Shwa ka lockdown. Ngataray de ho ka shwa ka lockdown. Te yo taka tang 20 people ki choose out of whole India ken. To te kamut kala long big. To ba pli long iba jun di la yara ba kenya nga ban kreni ki kibriyo ban kreni ki police rote ki traffic police hang to ema. Kapag kat ka event mo ki ong nga bale headstand ki ong khat arbijim mi. Ki ong mali 12 PM. Siya no nga non ya kata headstand. O pa julet ti si senru. Tenga le kum no ma ngashu. Lile ka lile kan mo ta ban ai rong re ka body bo ang kata ka tip ki ai la ai ta katas. Tanga lile hang ta te hadin si sngi te ki mim skin. Nga kam sha jit. Ndi bang la sha jit kata mo. Kam sha jit ni is mo si ma hang ta. Sha sna mim ro hang ta ki breu. Tang ba remember mo kata ko we. Haters makes you famous. Nakanri hajang la pa 1000 followers. Talalong influencer okay nang ta. Wat mamta 1000 followers la bun ta to ka porlay mo 2020. Ki camera nga don nga dilud kat bodan ka laptop KK tangman pelang pisa menit sa Bangalore. Ma tangali sa Bangalore mo ang lili acting ba dancing. Ngantip sino kanya long fitness coach menta. Ngantip sino kanya mga long athlete. Ma boong te ka kay mo penlong ama po Jingim ka pen one year fish ka ko ba di you never doubt yourself ma kata te ngalit sa po Bangalore lili acting ba dancing tali contemporary kan she's nang alon ta contemporary ro ani kada ya rap siya te nga alon ki te hangta kin mo ngalong ifi ka jinglit sa baran kam dera ka basniu ta fi perkat ya kata namar ba ki bon bahang bakila tan yang nga sa po hari jongi ko way kan ka ngalong ikaw fruit mo ngimla ban pag iwiwi bakikiyo jinjar ba kata ngam tip kum nang ila ban change kan maybe slowly ma we're evolving you see ruka ka jingmi bobon ki paper kan kom jimo ji patat kum mopi kumni kan sayra hi I really hope ma nga hope kanya kata nomor ba hatu ki por ba dai ka por jonga ma ani ki jing tan sapo ta fi ki babon palat dai ba nga snap yaki kata nga sakot hajo kata nga long dum ma kum kitu kinang tan yang ngahi nanong na katakin tang ba ang ba nga Khlem snap rin no nga long stubborn ruti kandian hakat ka jing stubborn ma drop my peak kandian ha Long ida su tu si siya ka jingyan ni ti jumpi ka Jingim ro ha ka long ba ba ani kala si siya amar ba ka responsibility ay mo su pili kan ngot si para pi dan ngidan angot si para email tang maroy batre ma itre office man kasking tu chai shubu shin ki bahi ngum tu te banet tamba ang ba ni email ila la sha ban bu kita ki school te ki babyang rajungi ate ka trust jang ki ho Blei ro ba kadai si sa ya ni jong Blei ni tan khat ni gibreu ni plan na kung bay hindi ka ba Blei na kung bay kata si sama fi ang kading trust me ay kata ngala do jing kermen ho Blei for a long time tang ba kata nga ang Khlem do ka jing kermen nga Khlem do ka jing pen izin ti nga menta dang few months ago bangala feel kata ka presence ng Blei te ba ang fi ani kada kata si siya nga sino may kadto nga Khlem ngala Klet no te nga hindi ba nga long mga question mo ngala long na ta ka spiritual person kay nga believe ba kata ka universe ka don mo kata higher energy ta ba kata ka presence of God te ngala long do na te kata ka jing believe ken tang bangan ong fini menta nga dai ifi Blei open one ka to ka jing sat jong nga ong na jing sat siya ni ka sat fi kata ka jing emma nobody deserves that ngong no kid uklong kna manu ru kay ba nga layo i mga
I wish ngalak ban ong in details ne ngalak ban pen EFI mo kata man fitip hak sisien. I remember I was 11 years old ngadem hapok ki kok siu ngalek kum ni ngong shim la nga bangam la shu ban ngam la shu kan ni mo ngam la shu ra kam dia tu bang overreact ni kum tu mo kum belingan shuja mi ke bam de te nga ong mishim la nga ngam la shu ban em ka jinjal pelan tang ba ngarang don hani mentang Siya in Klet na kanig stop thero mangi chubi ida witness yam nya kanig da ida yu kanya kata hoat itip te long so itip ya ka jing tresh tom jong ati itip isit ong hirup mai ki barok ki bahing basam ru ba ilong prop mai nga mo kumta tamba long itip te kani ka prokat em kalong ka paan sinjar bhavan yo em dida fi yo first bafin job ne kata prokat em da fi long deserving ya kata ko prokat bafin penmi no shakmat naka India kan tu fimla men syai tang first mo you can be first amongst kibriu baro tang ba bafin penyeng ong no to go as an athlete from India mabong from India ban mi khamat naka rijongi ke India kalong baki haban jit be ya kabalalong kumta kan balabyang bahama balalong byang bah balalong deserving bah hoat te kani itip bahaken bang adalong ani nangalong determine bahti ban bang haban lep ya kani ngam tip ya nak giving up ru kadan dictionary ngam dan nak giving up si sin bang along mangan le mun ngan yam ngan krol ngan kertat hang taru tamangan lep bet kata ti itip ya kata ti idang ong ikani ngan bu status kani idang bu status hite apa WhatsApp itu babas bahan bu kidur jonga kani mas ngom long klo hima kuna jongte la bu ta status kani ngum tu ma so kawai rumah imay nga imju leray man buat ki status pet ka bikini kimdan kimbun kibriyo ki bas ngotu ba it's fitness kade even if modeling ma ba ki ni long kum ni pet na ma bang o ka kan take ram kum ni kum tay ma ki bon ba hakan ni ka jinglong kum ni bapli ki bakwa ban le ki long tiang no te sakren tamba imay imju long leran ni kata itip kani deka sports Jadi si benda jong tu ke event mo hoy it is a part ngine pin habal abel ta ka body ngine ka no ka deka pot mo kum ni long hima kum ta ba ka deka event te ba top bikini te happen phona ka bikini ki taru kita ki bikini ru ki ba kam best kin ki ba ram ru ki ba ram ba am deki ki ba long normal long kala da bu knang te nom ta jong kata mo te imju le ran kata kau ni ada long smuhun de bayo kami kum ta mah ni te kibun long ni bali phapong kum tu te imju ang ni ro sha kata kenwa ilong be itip ba what I'm doing ita se kata te Amar ki intention jom figure for good exactly bali le ran ya kata ken competition ba hoy te ibu kita status long ngas mo komen ha pre ba ilai kata sabi in te itip te bangala iyo kata te ka joni jongama Ayusha kindiat na kwa ban Di ba aku ni ka preparation jom fi sha ban yeshimanda kani san but I kindiat na I video lalong kum fitness coach hoy katu full time job jonga kan fitness coaching ken te ngai katu ka kom coaching jom fi kom ikai jom fi hakikat tu kani video ba I long ka pair ba ni bale weightlifting bodybuilding kan sikran kira ngai ram do ki barum gym di ba ye ya ka bodybuilding ko se hoy nas to hoy Ang pin instruct ka bodybuilding itu batai sa kindiat ka gitu coaching of the IPs to kata introduction jonga ka journey jonga mo ngan continue ya ka to ka bangal apoy sa Bangalore kinanta te kasdang nang tu kinna ka jinshot ma te kitu baro kay kilalong ki foundation kin jonga naka ka jinshot ro to contemporary ka belong very good foundation because ka to ka grounding te kalong baha ta so ka to ka grounding ka contemporary shwa nang tu ngalale kata ka aerial yoga ko mga ongi fimo lingkong ngate danga ika ko banga I tenan ka bangi ibyang ngalit kalibi o kumno banya kani ngasang mete banya kum tu so ngalale kata ka aerial yoga wa da fi metep ru fila ban pe ki YouTube ki mo kita kilong information ta jong firkin fintep ba ka fitness kam ditang ini ka fitness ka bon ba da fi mod ba ka fitness din ta ka bodybuilding ni ang palit gym kami tang gym ka fitness ka bon ba ngila ban siya steps up and down ma kum ban shubat ki iwit ban shule kumni hayeng ru kabun bhate anything to be fit ma and by fit ndir ma bang ang ba oh fi haban itnat ka kamet ka fit body kamut ba fila ban ra tu kikyar Khlem da pang kamet ka phat
finya 2 steps Khlem dapang kini ki khosiu mda kan kata ka jing long fit ma tinga le ka aerial yoga nang tu akan duk tau coach udah strength and conditioning coach mo la di product jonga uta tu usi penhikai kenya ki grounding te kumno ban penhikai brio kumno ban sedang ban lek kai kum tu tanga yo nak tahu ka kam ken ba ong ki pilates ken ngam mentar ko lawan kan ko ha shulong pilates ma ho kata di ka machine ma haban le ha ta ka machine kum tu kadi ka body toning long kam di ken ba build hani ki muscle kum tu tang ban shu pen long ki mobility ma pen stretch kum tu te long pen long build kendiat dari tan mo kata-kata ma kam dita ki weights kan ban pen long kam build ki muscle tenang ta ngas dang mencim personal training tengah poy kata ka bakhat ngala stop ka gym ma ta ka por nomor bangala poy kita tu mo ngala kam gym show tengah le so ta ka spinning ken na kelas spin instructor ma kata ka di ka cycle karang studio ka dun ki blat ki jingruai haban le ken kata haban le according to the RPM la ka jingruai king haban le kata ka spinning mo hoi te 1.5 years ngala tray kata hangta ngala grow ba ken mo na ba kile ka energy jonga ka dan ka era mo ngam tip tray ka tu ka jing so sat jong ka jingim jonga bin shwanga tray mo boang ba kala pen create ka fire inside me ka ding ka bam lip re dalong kumno ru ka bam lip re kata ka ding ha po jonga mo tiki tengah kata ka first competition jonga powerlifting kadi state level unni tengah yo goal hang ta tamang kami overall ma kata ka di last year ma kata nang tu ngale so kata ka strong woman ken ma ta strong woman kadi banle ki ta mon sedambel wahe akan ni haban ra kan usin haban mare kata ka di endurance ru ban mare ru ban ra weight su ken ma tang yo second ken kata ma tang yo second ni kata nang te ngale so ka bodybuilding tengah yo goal kata sports model ma te nang tu langsung tenat kan ani ka imo kan ni ka basung tenat mo ka bangile te kalong pen guru te fi mdi tangi ka tu ka bang ong bang atlet mo po gym ha ka tu ka competition ru am fi iki brio fi kendo ki athletes am fi grow ha ka tu ka particular dm ka ba affiliate ka tu ka competition is where fi grow shu in 200 ngan ong fi nama fi ka ki brio ki le kumno ka tu ka energy level te with that experience am minta usnem in kawan ma ta kawan minta usnem kani kadai very main mo ngan batai fi kani ka ba ngale lai telima ki competition kadai ngas dang hau April 21 days for each competition ngadon ka por ban prep ma ban prepare kata so ngadon 21 days ban prepare ka powerlifting state level ka bangale last year na em katunga kami overall kani ngale 21 days ngayo overall champion ken best lifter ma ngalayo siya kata ngadon sa 21 days ban le ka strong woman ma ngataray don mafisia pila kata bangale ka truck pull ba tani ka truck ma ngalayo 5 million views apo Instagram ngasyo may ha kumno ngalo kam tip bakan mi ngasyo upload ken mo baro ki ong bayang nga dita influencer nga pre subo ta ka video kum to ani upad ula boy hang ta obviously kadi ka negative comments ru ka ba pen kiyo kata ka views mo claim negative comments ki ong badan ba knyat na din ne kani ka edited ne photoshop tamba tom liling ate ka ikabangale ngatip mangingitip brio badan hang turu mo te hang ta ken mo ngale ta ka strong woman ngayo hang ta ken strongest woman of India pro mde amateur ru pro 2025 kanu minute gitu sorry kanu minute lagi so kadai kata am kadai kata ka truck pull mangale ningkong ka bakam kya shushu mo kani ka bangale competition kadai bakam sting tambay ka tu mangale ningkong am kadai bang isule habar long ka gym kadai 15 meters mo kata di 15 meters Khlem dan balak banle kata kentei Khlem dan balak bantan what ki bashtir umla Khlem dan balak bantan mo kilaling ngolot baro paksa dang tang da fi ka video ru finya sungai bang halang na buk nang te ka to finya so thu bakalong kumno nga pendep haka shi minute lai pusau second siman ma ngada ka an 15 meters ma kata ru em kata ka lenti ka kamlong incline khendiat ani haptan te hapdatan but kata ka teknik ru ka don kam baha mo ngan batai fi haka ka sngi kata ka bah 1000 kg kata ka truck kadai ki kenthai tang mga balak bentan kadon so katsan 1000 kg
ya kishin rang ngan batai pi kata ru kawai ma kila lihat em kishin rang tengah pada long tempting te ni kok tan ni kata long kumno kishin rang ki ong yang kita ki boy hey strongest man of India, it's too heavy Ayusha, you'll not be able to pull ngap pada sngu stubborn. So what, I just want to learn, I just want to see it's okay even if I can't pull ngala ong kum tai te dak tien moi ki ngap kan dak phareng dama, it's okay if I can't pull, at least I can try ngong kum ta te kata ka 15 meters fit ngatan steng hado gitu ki bar wi kum nek shong bai kumnom ni hado dah ngak kelan kum ni te mam la sure dong asat te la kut ke energy mo ka ong la reach kata ka ong CNS mo kata central nervous system ka la kut ken kitu ila shbat clear kum ni shong bai kumnom ta bala ban ki nama ki mo bim la ban ki kata ka wai rumah don't ever feel scared to try something new. Namar ba finum tip ka potential jong fi hado da feel try Kadai kata ka basit jahi apa buat yang ni sendiri nong ngiri kan ngiri ngiting ngilek ran tado ka sap ka pong katu ka potential ti bagi kampau re hoi ne kum pi pim ting pim rit te ka pi kwa bim persang ban mat ban suthu e ka string jong la jong kumnu kan ngantip to ong di bangam long stubborn ru Doong te kata kajing stubborn ru ting tengam ka bapen kiu bhai phi hoi kadi kajing believe hala dia dan ba believe so what I believe in myself so what ma kan jayu to fin cha ki ki briu pi kati katrai sale ayu dia khilang kan ber kini hoi ma ngaru ngalasam ru khilang kumta te nang tu pada te la dep ma kata kan adep kata ngalayo kata rumah ka baong kata ka overall ngalek ka car deadlift rumah ngam te play ta ka video kata ka don ka equipment kum tu boy ka kali kan ngara kata car deadlift prasin baru syamai ani dan balak benek tang sisian arsin laisian ngalek prasin ka jing halar ko banai keren baong tu dan teka ding te apa te ada mentul adep katu so 21 days benek so kata bodybuilding te ngaklam yo pro card kata ka por ngasio overall champion ya kata ka miss swimsuit kan ICN India mo te ani baro am ki chuang bet komno fila benlek back to back nama kalong ngan batai fi belai kalong it's a big thing kan mo kalong different bha ka sport ma pet ka powerlifting fia ban lut ha ka bam ka strong woman ru fia ban lut bha ka bam nama ka de ka bakhya te film la te ban let de film duna ka bam feel your injuries te but in 20 days ngakat bahkan long aesthetic kan ka body kata ka mut naka 2000 calories ngalet chaka 1000 calories chaka 800 calories immediate drop okay te kamu pi sacrifice kabam gitu ani kabam ka banai keren kan ka plot kata mo ngan batai FM kadi ka main dengan batai fi kowe da film strong ya ka main am film lar ban le kan ya fi opang te namar ba ka body am ka sngap hai ka main kumnu fi opang kumnu kan kata kadi ka experience jonga kan ngam ong re baro khat kilong kumjo ma tang ba kata kadi ka experience to after 2 months ngayo opang kadi ka stress te kumtu ngayo migraine and plus ka BP jonga ka lo namar ba kata kadi ka jing bakla jonga hapor bangadon ka menstrual cycle jonga ma second day te baro em kisilong bet oh kata kalong sngu kumta sngu tlat nga pre em ha ka second day ka bang ko ban train ba lakut te kata ka jinglong mood swings ma ba kum baong baro lakut te ka mood swings la dep nga train te kumta ma baong bleeding ma lakum bleed palat te wi opang damiet hapo Bangalore marwe ngadon chudon bak ngam manu ban yalam yang ki bridge dei basa jangai te ngadon ma ki perlo ki beg bahas te tang bang ade ka briru ka bang ko ban burden ni ki briu kadi ka pasniu ba kata please don't be afraid ban khot ki perlok ban take care fi dam dan ki perlok ma manuhi bandan ma kata kapor tanga belong stubborn long kumta bam lo burden nga khot you doctor nga subet na po website thankfully baka duai ru ni dan bak bonde de tunong penyap briu ni kum tu ma ting tahata kapor email jonga ke ina po video call te tang email himo ban la ban call ni ko me ngapang gum tamta to one unos kan I drip kan nga hangta IV drip lightly ki IV drip dan tu after 2-3 days ngala biang te after 1 week ngas dang ban train no kum tu te dadap nang tu nga aku tu kan ke tu nak tu ka jing learn kan gum tu kum no bang long careful next time you only learn from your experience mo plus ru ka de personal experience jong pi the PP experience kum ni nang himo ban learn kalong la ka jong am ka journey te ngas dang ban prepare no kan ni kan ba ongai fi ma ka INBA kadai ka linti shaka natural olympia ngam ngatharai mas fi se baro flat ka olympia kadai olympics mo olympia bet kadai nam taki enhance meaning ki break ba shim steroids mo ki ba kham he kan kam metru kalong enhance ba kan ni pare kadai ka natural olympia ka ba manuru pat shim steroids re
haka shi posnem mo tang banga de lifetime natural mo ngam pa jushim khndiat ru an nga ko ban maintain bi yakani na nga tip nga la ban ne kum ni naturally so nga compete yakani ka bikini mo te ngan batai fi kani ka journey jonga ru ma ngale ki wiki federations mo yakini ki bodybuilding ki bon bhaken ki federations mo ki ong nga ba I am too thick for bikini ki choose be ki brio ki ba ngan ong haka contain right kho ne a little bit petite skinny ma ba don muscles khndiat te nga pres jing sngo si in kata kamen semba ni kumno mo ngam sngo ya hap kata ka bikini e kum tu long sngo diaw no kanyi men sem te nga perkhat ngong ni kumno kum ta mo te coach jonga ru mo ani uba e men sem sha to coach jonga mo teng YC ma ta YC Abhishek YC u ong ngam ni le ngin le tong ka INBA kan dangale ka INBA I am the body they're looking for. So tu ti kata ko wi nga ko abon mo. What you doubt re la jong. Ngala kum doubt re la jong, tambah ka experience jonga maybe fila ban learn na katni. The right shoes will fit you. Tangba fi haban try different shoes ban what ban lamp ya kata ka shoes ka ba fit ifi. Mo. Hoy. Tangba film day pa ban give up. Syong dan mapen dim no iti light jong fi khndet syong fi ong no to la biangan give up no. Fin poi mo hakani mentangan poi mo hakani menta. Hadu fin iki videos jong am ba ngayam hangta. Kawai ka durum dan mangarkhi. Mars nong gumta Miss Iongren, Ayusha Rachel Iongren number 114. Miss Bikini overall champion and she will be getting a pro card. Kata ka pro card Mars nong gumta ngashu jauh taki man ngashu le hangta bat yakata ru kunyo bat utaru hado ki judge fitep kida ong akum ni kida le akum ni nama kila internet play kata ka performance jonga ngada let ngada smile ngada enjoy ta kata ka stage tambangan ong FM kada true experience nga Khlem lon haka sinem haka arsnem ngalon na mga stress batu ti ki competition dangali hang tu ngam nangal ban khiru balela stress palat pa iki judge nen pa iki briu ne tamba in time pade bangala le sile nga Khlem give up haka way banga Khlem job nga Khlem give up haka ar nga ngalet sile ngalet te hadin pade nga sedang ban enjoy ka stage ken ti kelas no tenat ki ibangar ke nga da pete ki judge baro snap ki jingruai nga pa iki audience kita le akum ni kita shot ni kita kidur hang ta po ngashim ta ka prize nga bat ta ka overall champion banga bat ka ta pro card mas nyo ta ka pro card nga shukum ni nga shu yam sa shu ki ba job second third shu I'm crying too much shu it's okay mo I'm so emotional nga da yam hang ta nga shu halaw itu ko jang why see we did it kum tate tingale so hang tu hiru after 1 week ngale sa ka competition ma kata ka juhi ngayo second hakataru ka bikini mo tambay kata ba ongay fi ba ki kwa ka ba kamray kho ma tamang Khlem mlilay mo ngalalong disappointed hi kom judging jongki namar ba I stand tall in what I believe mo and I have a voice I will speak out ya kani ka ICN ki bun bha ki bamde ki natural tamba kim judge bha kim pet bhate like dangi call out ru kim pet re ken tamba it's okay kadi ka experience an nganum lecho ka to federation mo ni sulit na mabangila ada siu lupa te ningkong tingim ko man ban wes wa kadi ka goa tingi chita ka goa dan ipa jongai tengi ba ne chabang te ki bu ki bri ki bala kham he te ki latte hi tai ba ne chabang isi dei politician gen men chwa init chabang ni chabang te de pikan thare bikli mei pa ne ki bala kham he am intip do ila kham temen gen taru idang shuklat men snem tamba email jong ba ipa jonga te kham shong ken do uncharang ret bangi te ngim don na ken connection e kum to tang email bet namta jonga ti email ipa jonga email be hi single parent ti la bin mai itmo tang mai Khlem abandon mo email jong hiru ki bon nei mentang ai ini ki shuya khakhon guys please focus on your future ka life kani ka jingim jongi ka ba he ba ngai imta ki shu khakhon ki shu ni benut bate long mo long ka jingim ka belong precious tmo ba ngor kum ta Khlem dala ban ba fin besai kum tu long ka perkhat ba ken mo deira da fis ngo mo am tang ka financially ngam ang tang financially tang pisa mentally emotionally da fim patla re man pet iki khon namar ba kan sa trauma da ki khon kin he am hadu men ta fitem nem ba
ngalit siya po Bangalore bangan get through ki past traumas jong I took therapy for 2 years nga payman ubanay tak therapist bangan get through kata balay ngam iet yala jong ngalong insecure ngayam ngas ngosi dangal ke rung as complain bed ngai ibi ki jing duna hala jong dangal shim therapy ngas thu ngai pet ki roots te balay ngas ngokumta hanta kan nga pet menta to feel obsessed. I am so obsessed with myself. That responsibility bawan hang ta te hadin ka ba ba menta mang ong ifima ka ngasong hang ni menta kam mde ba ong bakam suk ma tang ba dangam day menta ong song hang ni hable na sa Bangalore ma nganum yo shu thare ban knu iba ruma ban krani pangkining kini ka ke bangam long ma ban batay ma ban kren ma ka di personal tang ba ani ka ta kada kya ka terpeng jong menta ken tang bangam give up re kumanga ong give up is not in my dictionary giving up te chpne do nut ma don ki jinjar e ma baro fila but ban go through everything happens for a reason and you will see the reason later what pen do jingkermen re adin pi job ikani ka title hoi naman kani ka next event bat chano pin le pin ngai sumre pin sa mikmat represent India te menta ha ka April Bangalore ngande siya katama ka Hyrox hoping bangan yo ban le ka world championship danga job tengan sa yo kata ka world championship bangan le mo siya sakot ka elite athlete kin mo kata tela dep na kata immediately haps dang no ka prepping jong kane ka bodybuilding ka banja hapo Las Vegas ha November mo te ya kata tangi kini ki pro card holders bala ban le kata ka natural Olympia kin baki khot te hopefully ngala ban le naduk men sim jonga bangan job ya kata bangan yo ban make India proud and of course Shillong proud Meghalaya proud ka way ka bahe do ken mo ka Meghalaya jongi mo karila jongi ken mo kari khasi jongi na ba kimbon de batte ka kata kari khasi do nga Shillong shate ken Shillong where nga shamit please read geography it's not my problem it's yours nga Shillong mi kumta ken Shillong Meghalaya don't break oh wow you're from Shillong nga sung sarong ken yes I am from there ki ang kibriyo ni ki babha mamash te ki banang ong yes kidang innocent fi kibriyo shani ngina kit bok kit bien bhai pi ken hadu ta bat ka ki patba na ka jalaru hoi na thai kinya bo jing dwai harin kat jing trace tom ju pi pin sa poi ken sa ka tom job ya ka kani ka event kani ka competition man sawan ro mo hoi ayusha kum na ko ban kli mo ikani long ngaru yaladi ngadi bas le kai te mata ta lang sange sha bun kam e lisi kala kalong ni mi pi ban jubab ikani nga mo berkli da to pi kai ka suggestion jo pi lane kai ka view jo pi by day bat ka jipan kam straight ha to kum jik so jo pi hoi ka bhane kam long da pilong ban jubab hoi of course ma pe ka experience jo nga bangai I ki brio e kum to ma ya ki kan thai ngan kran shigim ta ki kan thai ma ya ki kan thai shaba kin yo khunte kabalong kaba like it's very dangerous namar ba they might not be able to produce ma ka way dala yo khun maybe yes they can take it but also for everybody in general da film num shim steroids ka khamba phi ka hel jong phi ka khambyang tang ba da fi shim ru am long fi de banang ba ken men ta am kila shu shim no te ko mutu dawai bu yo na po pharmacy sto am la kham suk te ban yo tang ba fi de banang ba ken man shim kum no ka do se kum tu ma nama ba ngai kini ki ba shim am kila shim klumar ni kam metro kam itanat shukhi kila long ima te kum tu tang ngai ru kila long ki side effects ki bun ma ki side effects kum ba ki lose yo he ka snyu nang ni kata ka way ka metro ka la bun ki pimples se kum tu and I think ya ka jing system support ken ka la effect ba ken tang ba long obviously like anything bala produce te da file ba da le ba the proper precautions proper dose I don't think it's that bad ma tang ba fi haban ya tip long iwi ken mo personally te kum to am long ka jingot janga is it safe long lane ka don hi ne jing long ba I don't bet yes ka don bet baro kini ki basham steroid suma fini clear no inuru kiro kin ang ba kan don bet kan don side effects kum jong pi pat do you advise
Ya dua segi ne. Yala jong nganum kata yo tu lanu wat lada teng ngapa ikiwe ngong ni kalau body fat be jongki ni ka recovery jongki ka kloi ni ngaruk sngkwa tangba I will never do that so nganum kwa ya no yunur bakin le phi please take your time Saya filit mare katrin kadon katavle filit catch train mo take your time mo ngala train ngala slam hati kat taru ka body jong anang longkom ni hadin 5 years ngan salong dokum weire ka muscle maturity khat ma ka important ban one take your time ma kata fitness ru beli pinong banong beli compete ru take your time you have all the time in the world bang film tip film perkat kata ka jing yap ban one pin tip hima pin yap hadu dala spa snem ru ma live one day at a time petkin mo long tamba banong bangan suggest Iehnoh please don't ever take steroids guys naturally dang la bet ban long natural itanat ka medru ka khuit ka medru kamet ka phat ki kan thai kis dang change no ka voice ute ka dur dang change long long shendang no te kam to khndiat ma baong kam long pher long shendang na kan thai long kam de ba ong o phin long shendang kum ta tang ba shuang kin mo long you can still be the way you are and build your muscles and look good dan kam tang ka jingai ne ka dedication jing tristom tang kam ka don hi ga chances bangin yo ka met kum along to giwe bolong official do bangi phi mata important comes to raise the natural nem ka simpori even tristom ban yo ya kini ka athlete body hot but bang ong ru am ka to ka pas jonga mo ka jing tre kamyeng kita ki arti kita minta syong u ka brio ka ba tre bla workout 5 years compared to me obviously the body will not look as like I am because bada kishong Khlem tere kam yeng mensuar exactly what I've done te balai nomor ba kayat te ka tur ka jing khi comment man ka sngi te kum to te according to this ma bang yakran menta fikli nga mene ka question ma ngala mis ka e ka bang apin hikai ngan batai fi ma nga comment ba ban pin hikai ki khlungru nga don ki kids class every Saturday kata ko ka company ma iki bahe rumah ngan poi kata jing yo ki bang apni kai ki bahe ru tang bai ki khna bale nga song tenat ban pni kai ngarang yo ka grounding jong ki ngam pni kai tang man squats ngam pni kai tang man le push up ngam pni kai ki ban kan thi kum te ban ra kum te bale de ki or ki la ban safe le jong awareness of your surrounding shidong ma da shong fi kum jin thut fi la ban safe le jong kita kan kata ka di real fitness ba kata ka di real fitness ma it's not only about looking fit it's not only about fin la ban ra tak squats cheese pak kg hang ta fin ke mula sai pi or pi kriya noi kejat kade ka mobility ka baong ba ki stretching ki important ka range of motion te mentanga bodybuilder kat ni ngam la ban ki tang bang ngap ngashim khyai ki mobility ru baong ngala ban kot shu it's very important kanya kata tenga ka jing penikai jong ka fitness coaching kadai kumno ba fin move ma kata kentien move to work out to learn how to live a daily life and to use it in your daily activity ba fin pindon kam hakaman kasngi kumno fiat fiyeng kumno fi shong finumpang fin shong hangnin ong ni pangmen finya two steps nang pang ki ko siu Fidi ban nang ken ban ong ba da nga pani kay ki ba kinumdan kum ta kijing pang ho chini sa te kindan mi hima bari kindan ba tang ba lifetime te kata ka grounding ma functional training ki badan kam umde ban shu ong ban shule tang ta ka powerlifting ne tang ta ka bodybuilding te nga pani kay lut kijing mare nga pani kay kijing squats nga pani kay tang ba kum nu ban or ba fin safe le jong nga pani kay kalau ngumta kan ka ikaba pin mga te kendiat kamat bayde bat kanika ban pinja thai ya kamat palong ka pi relax pi rest long lawan suggest long you see don give up it ba lekai long kidiban kia kanu kenta dan it hakunu comments ni ka kum wam ho ngim ong re ba tang ye ki ba lekai don kamri what ki ba mare laki kam ki jam ero long laban advice ki midama kumno ka ban discipline ka routine jiki tangan batai shwa ban poi kita ma kijing thya bha kijing bam bha ma da fi don ha ka toxic environment but ki brio ha janjong phi ki long toxic negative da ma phir long negative da fi thya sa ka bathya fi bam sa ka bam ru ka ma jong phi kam shat re na ma chaba fin shat ya ka met ka main jong phi ka de ban shat it's very important
to surround yourself with people who are positive. Among the mga baki beri komen bet ma bamdan negative energy. Mentang ang chang bat pihang ni ngidi sparlok ma. Kat ba pile ngan sudan bi katu kajing pe je phini kani kum ni kum te. Finsa feel bete. Finsa feel be kum no long kum ta mo. It's very important to cut off those people. Kan tat na yaki mde wat perkhatan nam ta jing ki brio. Oh yo kam main kum ta haba ka mental peace jong fi kam long em. Fiak ban perkhat chai la jong. Ka jing long jong amanta am ka de banga bu be chai la jong marwe. Of course mde banga shilong no menta kum ni ha ka journey kan jong amwa ka bala long important banga la ha bende ta kum ta nang ta ka sawan ka 8 hours of sleep is very important in life. Teng more fi de chane stay fi kumpoi mit no kum tu to divide no kan fila yo no hindu kan ta ka jing tia te men singi yo no kan i pawan na ki balai phau minute na shi kan tai kum tu ka bam ru bangi ni ki khasi jongi especially ni bam ya ka jakat ni ido itu ijur itu aklet nama bam kaja ni habban maintain lang ki protein ma bam bang ki protein nang kado che ingin yo ban ya bam do man kasngi ma ki baduna air kum tu ki jhor tingila man khet nang ni nang tei ma bang ma patat ba ki jholi ki tatte bam ba kan ki jhoru mde tang ka to ka ja ma bang bam ba ki so bam ba ki jhor ki kat ki bala tang ba what staff re pede ka we tang bang bam la ban bam tang ka ja ne kum no ne dang la ba bam banya banum bam kat banum bam li em fidang stress shu e kamain da fi sngo ba fidang rai ko ang ta em fidang stress shu fidang sangat shu kam ta mi ki ba ko lose weight ani kita ki small points ka ba bon ken ka points ma kinang ba kini nganum bam re hakata ka stress mo ka shikani ka kentin mo ka dei ka cortisol ta ka cortisol em ka ko hormone ha jongi ma kadan ha ka met jongi utaw cortisol em do spike te do qm te mo fi sangat ken kata ka wana ka stress ka te ba important ba fi kadang dehydrate ka body panglut ki ting shit angam ni ngok tha ki jat bam dan te po met duna ka ta ka daw ki se bam di se to ko kan di to ko da fin pet ka met jong fi ka biang da fido e ka jing thia ru ha to ka sngili pen bon sho e ko da do ka thia le fi dehydrate ka body pen bot ken ka kan hydrate ken ka body small things ma bong dan kam ha kita ki babun taru mde tang kita bong ani da sutran shisha Miss Iongren betul si benda kana wapi ngamla bos thuba nadu meneng ya klen kala kapor kala ayah long so bon ki kana te and long constructive ma mo ka ngasu thuba nga bas ngam ipiru ka penmentai ka tei bhade ka juma jap khat chuna ta kham kanu bini barang khi nang san khna samla amdam bai don ha reng jingile to jingin ma ma jingel andai kani ka jing kren bat I Miss Iongren Ayusha kan sa penmentai bha ya phi ba pe the shaba ngin pen kot no hi so khandiat na shkwa ban tip ba pidei kum ni we na ki trainer fitness coach ma fitness coach de nama pidon ha ka jilla Karnataka akabi na nongba abo Bangalore the you see phi kundo hi ki celebrities na gini phi yaki phi kai te menta ting apat po ya kata ka level kabangan coach ki celebrities tambo coach jonga us coach ki celebrities so da ken mau kata rumah ko mo every coach has a coach okay da fis ngo ba fil active lo dem hang ta fim tip lo re fi abdan be utu unong yarap te phi master nong guide don bet utu coach ru don tau coach kalong kumta kan mo te ngampat pai ban coach ki celebrity and plus ka Bangalore kam na bon thana ki celebrity kam Mumbai mo tang ba ki brio ki ba he ba an ete ki bon kan ki ni ki banga coach te ki de ki ni ki brio ki ba nan por ki bangalit bisa yeng alit pen coach ki haka jum jong ki bet nama Blei long ki bon kam te kam to tang ba kala pai kan kata ka level jong aru bangan la kan bikin trust te nga stu bakin coach bangan coach ki tambah kini ki company banga try pada banga lek ki group coaching e gum tu hang ta te wan lai project fi ki wan kin ki fitness ki bala long celebrity ni ki wan try e gum tu ki download baro te stang we di klibel kot ba pila itu mene ba feel let to na benda ka acting but ka acting ba YouTube acting and dance kan dance and acting te gasu komot fi shim interest into acting into film yes
so much ni I wanted to be an actor once upon a time, but then ka Jingim Jong ka Iehnoh ka Jing fitness coach. Tahu boleh laga jing kamunti ka jing apa destiny. Hot destiny. Nga sutu ba pidan ha ka jela ka ba ka film industry ang Khlem ba Canada industry. Hot ka Khlem. Sudah sih US sudah knowledge kendel di ikut ka ka fan culture jadi ka industry kila juli rungkai ne makistan nama. Ani batai kendel kalong kumno gibru ste ka ka jing support juki. Chatai te ani u actor chatai badayap ru khanglut te baro ka bad dukan bad studio bade khanglut dam khanglu sapen kelumar Adi ani chatai suang mo kum utau dang ngaklet te Rajkumar ne kum tahu kuteng utau bahe bahas celebrity na po Canada na Karnataka mo ani tu kapong anang sledge te khanglut ki khamsa ban mi na yang sabaru nama bakila apen kelumar bam ya khang ki dukan ki aka babaklat mo kat sabalai fi ibe ka durjong kum ta kilong support ani ka bahe ba fi sate kilong support system sate ngan ong te kilong ba ong te kata kadao te saningi di ban dang pen susu te ban pen ya rap highway na mga east ti sabar ken da ukum utau celebrity mo ku yap mo u balai bakila ula le ka long tau celebrity ani kita hold te kata ka respect kade hoy nama ka Khlem ba ka fan culture jadi ani I think Karnataka dang Khlem chu ban ya hapo Bollywood ru kade kata dominate ya ka industry ru mata India ombo ipet tanga India ru di worldwide whole world ki yes hoy Karnataka kidon kini kan ki bundat ru kan Tamil Telugu te ki movies kan so Malayalam kidon lo kita kan hapo kan jong kata ka Karnataka te ka south industry ka Khlem ba fi da pedru te fini ibe hi kat bayap u actor don be ki dur sani stay ki labu be ki mala mos dong hoy dah ini Ayusha ada setengah ada tang ada sutu tahu tu kapor lari ya tang kawi last te sorry tang kawi last na squad ban ai wi advice ma ba maybe kala ban yarap te ya baro ma tipet ma baro ka human nature jungi kalong ba ngin ai advice bit ikiwe what lada ka life jungi kalong messy ba ningkong danga ya thu ki problem jonga ki porlok ni ki porlok punya thu ki problem jonga yang ihanga kawe ka bang kwa ban le ba ngin ai advice ma kata kam di ka basniu baro fila ban chimita ki advice ma tang bada ken mau u Blei ula ai ngi ka Jingim la jong pi ka Jingim la jong ka Jingim jonga dadi ba kata ka journey kan di kum ju te la ai lut ka ju ka mindset ne ka mind mo ka jabiang ka ju ka pelot baro te shimya kata ka advice happy ba fin your information but that doesn't mean ba fi happen follow exactly that. Please do not doubt your own belief. What you perkhat arse ni ka believe ma fi nama da fi perkhat na kum ta fi doubt ila jong te to ma fi feel it ka journey kalong kum to same exact journey but ka bangala ban le mga maybe I can be better than you ha ka to ka jing doubt em fi limit no ila jong fi tan no ila jong sapo kata ka way ka mga nang realize menta do not ever doubt yourself the long kum no ru em fin ki sani satay fin ben kum to tang ba do not break kata ko man ang tang kata ko kumut kata gadiga last message na jong any message just that don't break okay everything happens for a reason and life is not that bad even if it's very sad sometimes life is still beautiful and shung don be ka to ka jing nget halajong ba Blei ta ko tang kata Blei shibun Miss Iongren Ayusha Iongren yang kapor jong pi bat shobangan kot ya gani ka jingya pli jungut jangawat pi ngasung banda ai kle kerpang Blei shibun ya pi ba pila kot yang hang ne it means a lot and bang ayok ban kren like I've been meaning ban yo ban kren de ban long banya tu khana mos pang ka jingim jonga tang kani ka jing tu khana pade kadai shong nu tang tu ka tip of the iceberg mo kadai tang hani hajrong ka bajliu te kadon ka ka bangam la mo ban batai lut mo baro ko yakani ka chikenta mo ka porjongi tang ba baro mangi don ka experience jong ku Blei shibun ba fila khot yang hang ne sngo tanat shisha you say kan dai tang kan ka sia no banda you say for people just long le ngin sawan ni kuno mangi fish thing ka jaka tre kam jong so don so ka way ra ka jing job rumo always la kit bok ha mo ba ni na ka bok le jikul khu ka jing roi ka bang ro nang ta jingi
Bat Blei Shibun ke por jumpi. Blei Shibun baru. Sin ke jing Ngolem na benda jumpi. Ke yang ke sem jumpi na benda ke jing Klet no. Blei Shibun. Hai. Depois ba nga kat tu ya poi ada sebukut jong kini ke jing Blei jumut jongi. Snor TV dikat bat I Ayusha Iongren. Bat nga sim ni galat ban ai ke jing bok kerang I. Ba ke ba dalalet pai sha Bangalore. Ke ke jing tu ke ki kamu ke barangsa bai dang don ban le poi sha thong ingkat ke jingul ku kerdo ke jing adwai ke jing kersan dan jumpi ya parado prasnam dong jong banang kiu shishu sha clear ba mangiru om tang giwei ban pau Hynrei mangi ngin ya mi shibun ke jala jing ka taro ke jing kat ke jing tristam ke jing kersan wei bat ker kong pen kelaro ya ker kong jimul berkat na benda ke jing tu ba to sai sin ku Blei Shibun tat hadu inda ya kundu biang ha kawai bat ka episode Blei Shibun